Congratulations baru lah selamat di 2020. Balik lah sama ha. Boleh. Ada bila apa yang film kawan so. Yang jismen berfilm kuai lo apa. Kumbaga wan pe jagane ka film khawa nang sor ta kum kerteng khawa nang sor ta gano ka film ka don hila ka jong ka khana ne ka jingsneng lada phiyo sngew bagane ka film ka long ka khawa nang sor kerteng yo phi prakhat phat ta kum wei pat inde ba phi de ban pe hi ma phi namar ka jingsneng hi phiyo hi na kane ka film ka don hi ne ka negative and positive inde ngi niban sim no hakata karukom ka positive kum no yo jingsneng ke moral na kena ka film khawa nang sor kin Dia di mati di Dubai perlu. Nado dah celur ke bagi beri ken mau usam pada pilo. Dia ke jinggi perlu ke jong pasal. Nang biang perlu ke. ha ga jing i jong a o samu long de yo kumbagi i ga jing acting jong o ga long natural ta ga hadu mentar o ga dang biang ba ga acting jong o namar ba ka met ka phat o ga dur ga dar ko dang biang ta kumbo ong ba ngi aktor song haka ka khana king ngi de man pen sngai ne ngi de man pen ksa ne ngi de man pen rai kho ne mut kata ka dan kam ha ban follow up king ni kata ngi de ban tip ha kata ka ngi de ban professional king long kata according to the song haka khana king kalung ka karakter ngi de ban le um tai Jika film kedua bagi aku usam. ka film bakado ade ka thong yang a thong yang a bat de ka film kado Mana beraktif lambat pasal perlu film ha. Hai lada dan gi director producer bagi ibit yang ni arngot lene ka khanar ko ba yade ba di sambat nga ta ka biang ngi ngadam biang hi bani aklang badi namar ba ngi la ju malen bani aklang ta ka combination ro thrai kham biang hi Yang perlu ke biru ada celur bosan dewa alam. sondero Biru film biaksu bagi. Ke jinggi mentah ada film kawan. ngai i garol jong ni sonde balong to hi ba bas eba yu bhai batrem ba ban ak kham tam ban ak comedy lai lai tai long sonde long bai phuk phak bai belong ba itnat ka jing ak jong i ta long kum ba bonang to ba ak mu jemi ro ulong ba ex jemi wan mo to ba kum gi ong bas ngai ta ka jing ak jong ur golong ba biang e ak kham tam expression bala ho ban kun khi gi ne gi khmi gi ne gi khmat khmot gi ai bro gi ta itnat jaga jing ak jong ki long kata Ke